khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka Synjuk ki Nongdie Jaiñ Khasi Market ki la pynpaw ïa ka jingdom namar ka jingpynslem ka sorkar lyngba ka tnat Municipal Board ban pyndep ïa ka jingtei kaba saw mala ha Motphran tang hapoh 10 bnai, hynrei mynta la ar snem kim pat ïoh dak ei ei ban pynïeng ïa ka jingtei. Haba kren ba u Nongsaiñ Hima, ka Kong Sheba Nongbet, ka President, bad ka Kong Larisuk Rani, kaba dei ka Secretary, ki la ïathuh ba ha ka por ba ki wan ban ïakynduh ïa u CEO, u la ïathuh ba ka tnat Municipal ka ïatreilang bad ka Smart City, kumta ka kham shim por ban pyndep namar ba hap ban wan jurip biang ki heh kiba dei peit na Kolkata. Ka Kong Larisuk Rani ka la ïathuh ba ka jingpyntrei ïa katei ka ïew ka suki bha naduh ba ki sdang ban mih na katei ka jaka haduh mynta. Bad na ka liang jong ki, ki la leit ban mih sha ka tnat Municipal, ki sa sdang ban kham pynstet mynta la shi bnai, bad ki la kham bun kiba trei. Ki la ïathuh ruh ba u CEO u la kular ban pyndep noh ïa katei ka jingtei ba saw mala ha u bnai Kyllalyngkot jong u snem 2026. Na ka liang ka Synjuk ka la byrngem ba lada kata ka jingkular u CEO kam urlong ban pyndep ha u Kyllalyngkot 2026, kin mih paidbah na katei ka jaka bad kin pynlong syndon ïa ka jingïakhih bad long katba long jia katba jia, lada tur sha Secretariat ne sha Municipal. Kong, phi lah ban ïathuh khyndiat ïa ka Synjuk jong phi. Tang ma. To, mo, kaba ïadei bad ka Synjuk jong ngi. Ha ka jingshisha ngi sdang ban form ïa kane ka Synjuk ka dei ha ka por ba ngi mih napoh jingkieng Motphran. Ma shen mih nangtu hi. Mynshuwa te ngi tip beit da ki nongjingkieng. Sha ong beit da ki nongjingkieng, ma ngi shong ngi jan napoh jingkieng Motphran. Te naduh ba ngi mih napoh jingkieng Motphran ngi poi hiar shatu shapoh parking Jaïaw. Ngi poi shatu te ngi sa ïa form noh ïa kata ka association jong ngi da ka Synjuk ki Nongdie Jaiñ Khasi Market. Te naduh katu hi ka por ba ngi ïa sdang ban ïa form ka dei naduh ba ngi pynpra ïa ka jingkieng Motphran. Te phi lah ban ïathuh khyndiat kumba katno snem ei mynta la phi la kynriah hangne bad hangtei ka dang shim por katno? Mynta hangne ngi la dap ar snem mynta ba ngi shong hangne. Te myn ha kane katno tarik kumto ngi leit ïakynduh u bnai August. Bnai August ne ngi dang wan ïakynduh ïa u CEO. Te na ka liang u CEO u la phone ïa kito kiba bat ïa katu ka kam hangto hi ha khmat jong ngi hi. Kum ha katu ka sien ba ngi la pynpaw ha ka khubor ba ngi ïohi. U la phone hi hangto markhmat, u kylli shaphang katu ka kam hangto. Te na ka liang jong ki hi ki la ong hangto hi ba ïa katu ka, ïa ka jingtei jong katei ka aïu hangtei kin pyndep beit ha u bnai January ha u 2026. Phi la kylli trai kaei ka daw kaba slem ma? Kaba kongsan eh ka daw kaba ki pynslem te kaba ngi tip kein, ka dei kata ba ki ong kata ka, ki hap ba ka hap hapoh ka jingpeit jong ka Smart City. Te kaei kata ka Smart City te ngi te ngim tip. Te ka municipal ka trei ryngkat bad kata ka Smart City. Te kata ka Smart City ruh ba ka sa slem u hap ban da wan jurip biang uta u heh napoh Calcutta. Katkum ka jingïakren jong ngi ha katu ka sngi ba ngi ïakynduh CEO. CEO te batai ong na ka liang jong ngi ngim don jingtip ïa kane ka building ka dang kata kan mo la ai ka kam te kim tip shuh. Te ynda la phone i ong ka dei ka jingslem namar ba un hap ban wan jurip biang, hap ban wan peit biang uta u heh napoh Calcutta jong ka Smart City. Te kaei kaba pynlong ban slem ruh hi ïa kata te ngi ngim don jingtip. Uei ba shim kontrak ïa katei ruh ngim tip, Khasi ne u Dkhar ruh ngim tip. Ngi shu tip beit ba tang baroh shi katta por ba pyntrei ïa katei ka building naduh ba ngi mih ma ngi, ka long kaba suki jai jai bha. Kam don kata ka jing ban ong ban khohreh ban pynleh kat hapoh sor, hapdeng sor, ka pdeng ïew mo, kaba ngi ong ka jaka kaba khakngiah tan. Ki donkam ban pynstet em ïa ka jingtrei. Te hynrei kam don kum kata. Ynda haba ngi la leit mih ma ngi ngi ap ïa kata ka ar snem ba ki ong ïa ngi leit tang 10 bnai. Hynrei ynda haba ngi la leit mih pat de ma ngi, nangtu ngi sa sdang ban ïohi ba kata ka kam ka kham kiew khyndiat. Kata ka jingkiew ka kam mynta ngi i ba tang hadien shi bnai ba ngi wan ngi naduh u August, mynta September ngi i ba ki la sdang ban tei ïa ka, ki la sdang ban shna ban leh slem mo. Te tang kumta hi different, ka i jingïapher. Te ki ong lano trai kin pyndep noh? Te da kylli ai trai. Ki ong ha u January 2026 kan. Ki ong na ban pyndep noh ïa kata. Ha ka jingpeit jong phi trai lah ban pyndep ïa kata hapoh bnai January? Kata te ka shong beit ha ka bor ba dei peit kan mo. Ïa kata te namar katu te ka la long ba ka shong ha ka pisa kan. Kaba wan na ka sorkar ne, te ka wan na ei ka pisa mo ba ki pyntrei ïa katu ngi te ngim tip. Lada ka biang hi ka pisa te katkum ka jingaïu jong ngi ruh te ngi sngewthuh kumta hi sien ba ka biang ka pisa te ka mut ka kam ruh kan ïaid shait shait hi. Ban ong ban dep te lada ka rukom trei ka suki, kumba suki ha kine ki snem ba la leit, te kan ym lah ban dep. Haduh uta u, kumba ki thmu, kumba ki ong, kata ka January 2026 mo ban pyndep. Lada ka long kum kitu ki por ba ki pyntrei, ngi shu ïoh ka jingtip mynshuwa ba ki ong ba shipor ki la sdang ban trei, hynrei ka la don ka jingpynsangeh. Te kata ka jingpynsangeh ka dei na kaei ka daw ruh ngi te ngim tip. Ngi shu don, ngi shu ïoh ïa ka jingtip ba ki la hap ban sangeh shipor kata ka por ba pyntrei kata ka parking. Te lada ki da bun ki jingpynthut ruh, ka bun hi ka jingeh ïa ngi ruh. Namar nga sngew ki bun hi ki jingpynthut hangtei ruh. Te ngim tip kiei kita ki jingpynthut te. Tang ba ki bun ba ki ïakynduh kan na ka liang ka office ruh. Te lada ka kloi pat de ban pyntrei te lada ka ïohi ba ka leh shait shait, ka trei shait shait, ka buh ki briew ba biang ki ban trei ban ktah te trei man ka mo. 24 kynta ba shu ong noh te ka lah kein ban pyndep. Bad sngi bad miet te la lah kein ban pyndep uta u January. Te trei tang mynsngi shong thait noh 6 baje te shaei lah. Mut kawei kaba pynslem ka dei ba ki don beit kiba pynthut ïa kata ba dang trei. Oh, em, ngim da tip bha ïa kata. Ngi shu ïa bna ba ka shu sangeh shipor. Sangeh shipor. Te ka dei ka jingpynthut na ka liang ka office ne, na ka liang ka smart city ne, na ka liang jong no ngim tip kein. Tang ba ngi shu tip ba ka don ka jingsangeh kein shipor. Na ka liang Synjuk phi la leit peit ïa kata ka jaka ki bun ki nongtrei ne kumno, duna na? Na ka liang jong ngi te ngi shu ïaid lynti. Ngi shu ïaid lynti kumto. Ha kitu ki por kiba ngim pat leit mih ngi shapoh municipal te tang uwei arngut uba ïatrei. Uwei arngut beit. Te mynta te nga i kumba la don trai kumba san hynriew ngut. Kata ruh ym palat ïa ka 10 ngut. 10 ngut ym palat. San hynriew ngut ngi i ki don ki nongtrei. Katno mala phi ong hangtei ïa kata ka building hangtei? Saw mala. Saw mala. Saw mala. Mut saw mala ka building, saw ngut ki nongtrei. Kata. Kata kein ba ka i shitom hangta kein ban ong ba katkum ka jingpyntrei, katkum ki briew ba don ba trei hangtu bad kata ka jingkular u CEO te ngam i kop kein ba kan poi uta u 2026 January. Lada ka rukom trei kumtu kumba ngi i da la ki khmat kein, saw ngut san ngut ba bun eh hapoh tharai phra ngut eh u ïadon. Namar mynta ngi i ba ngi la sdang ban leh ïa ka slab. Te ngam tip. Tang ngi i te ban bun ki briew. Ha kitu ki ar snem ba la leit te, ha kine ki ar snem ba la leit te tang iwei arngut eh ba ïatrei hangtu. Shibun lada kata ka dang shim por, dang slem mo, shim snem ruh ym dep. Ka don em ka jingeh phi, ki jingeh ba phi ham ïakynduh ba phi shong hangne? Ani ki bun ha phi ki jingeh te. Jingeh te kaba bun ha. Namar nalor mynta lei ma ngi tip ba ka ïew ka hat ka hiar ha. Te ka la nang hiar shuh shuh na mynta jong ngi lei lei. Kita hi dei ki jingeh. Ka jinghiar shuh shuh ka ïew jong ngi lei ka dei kaba kongsan ka dei ka jaka kaba ym ïahap mo. Kam long center, ka la long ki briew kiba ïaid ba ïeng kin wan, kin hap ban wan khnang shane. Te lada ka dei hangtei ha Motphran lada ka ïew ka hiar ruh, at least khyndiat u don hi kein u nongïarung ïamih mo. Lada kim pat khlem don jingmut ban thied jingthied ruh ki shu wan rung kai shatu shapoh kiba wa ap paralok parajor ki wan ïaid kai noh shatu. Hynrei ba kin wan ïaid khnang shane te wan shu. Shane te dei tang kiba da wan thmu hi ban thied jingthied. Hynrei kiba mut ban shu wan ïaid kai kumba long mynshuwa ba ngi dang shong hangtei te. Ka jinghiar ka hiar halor kata. Halor ba ka ïew ka la hiar lypa, ka hiar sa ka jingjngai jong kane. Lada ki dang pynslem shuh shuh ïa katei ka parking hangtei te ngi hap ban ïa mih beit nangne. Ngin ïa mih, lada ka kular u CEO u ong ba lada kan un pyndep hapoh u January 26 tarik. Ngin ap beit thik uta u January. Ngi na ka liang ka Synjuk jong ngi ngi la da pyneh, ngi la da ai kata ka jing, ngi la da ïa shong meeting baroh shi, ba ïa shong design hangne hi, ba ha u January, katkum kata ka kular ka jong u CEO, lada um lah ban pyndep ngin mih paidbah. Ka jingmih paidbah jong ngi, ha kata ka por ngin sa, phin sa ïohi mo. Kaei kaba ngin leh, kaei kaba ngin ïaid shakhmat, ngin hap ïaid ha kata ka por. ngin hap ban pyni bor ïa ka sorkar. Namar baroh shi katta ngi ïai sngap, ngi ngeit ba ka ong ma ka, mih na jrong Motphran sha Khrum parking ngi leit. Mih na Khrum parking sha Stand Bhoi ngi leit. Hynrei na Stand Bhoi ban pynpoi biang ha kajuh ka jaka, ka shim por ïa ka sorkar tang 10 bnai, hynrei ïa ngi ar snem mynta ruh kam pat poi. Te ngin peit kein ha u January lano ka lah ne em ban pynpoi ïa ngi kata ka thong. Kumno phin pynlong da ki jingïakhih? Ngin pynlong beit ha u January, tang la poi u January ngin ap beit ïa kata ka por jong u January, namar ka la shu kular kai ka sorkar ïa ngi. Ngi ïai sngap, ngi ïai shah na ka por sha ka por. Man ka por hi ngim ju kwah ban ïaleh bad ka sorkar mo. Ngi ngeit, ngi kohnguh katba ka ong. Hynrei ka jingkohnguh jong ngi ka long ka jingshim kabu jong ka sorkar. Ka shim kabu ïa kata ka jinglong innocent jong ngi. Ngi dei tang ki riew kynthei suda, hynrei ka shim kabu, hynrei ka jingkohnguh jong ngi ka long ka jingshim kabu jong ka sorkar. Ka shim kabu ïa kata ka jinglong innocent jong ngi. Ngi dei tang ki riew kynthei suda, hynrei ka shim kabu ïa ngi jait ba ngi dei ki riew kynthei suda. Ka ong ba kitei ki dei tang ki riew kynthei madan mo, ba shu ïa shong ïa u madan kumto te kan ïaleh ïa u, hynrei kam tip pat ïa ka bor jong ka kynthei kan poi shaei. Ngi ha u January ngi la buh da kata ka jingïateh kaba khlaiñ bha ba la kumno kumno ka sorkar kam lah ban pynpoi ïa ngi ïa kata ka thong kaba ka la kular ha u January, ngin hap mih da kaba tyngeh. Bad kata ka jingmih jong ngi ruh kaba ngin hap mih paidbah sngewbha. Kat kaba jia, kat kaba long. Lada ka dei ba ngin leit ban tur ha Secretariat ruh ngin tur. Lada ka dei ba ngin leit ban tur sha municipal ruh ngin leit. Katba ka shah ka kam. Te kong, ha kine ki ar snem kum kiei ki jingeh kiba phi la ïakynduh ma phi shong hangne? Jingeh te ki bun bha hi. Namar ba phin shim toi kata ka jinghiar ka ïong ngi la dep kren mo hangne. Kawei de ka jaka hangne ruh, shu peit hi ma phi ruh phi la ïohi hi, phi da ïaid kham shatei sharum nangne na khmat ka biang Mawsynram. Katba phi dang ïaid, katba phi dang ïaid, ngi tang ka lyer ngim ïoh. Bad ha ka por shit ruh ngim lah tang ban shong ruh hangne. Phi la ïohi ki dukan ba ker da ka tin, kaei kaba kongsan, ka jingeh kaba ngi ïakynduh ka dei ka jingshit bad ka jingkhriat. Ha ka por shit ruh ka la shit shaba palat. Tap ruh da ka tin, ker ruh da ka tin. Kaei kaei ka hangne ka la long congested area kaba ngi ong mo, ka jaka kaba la ker baroh sawdong da ki ïing da ki, tang ka tdem kali ruh. Nangta sa ka jingkhluit jong ka suiñ bneng. Kaba ngi hangne ngi la long sophisticated tang ba ngin ring mynsiem ruh ngim lah. Ha ka por shit bha kito ki June July kaba ka la khluit palat ka bneng lei ngim lah. Ka la ktah bha ïa ngi kata. Ka kot ka khiah. Ngi ïoh pang hangne. Te ynda la poi ka tlang ruh ka khriat palat. Phi la sngewthuh da ka tin ka umjer nangtai direct hangne, ym don jingkah naei naei ruh. Te ka lyer dei thah ka rung lut na ki thliew baroh khoit te kata ka jingeh kaba ngi ïakynduh ha kaba ïadei bad ka kot ka khiah. Bad kaba ïadei bad ha ka jingdie lei te ngin nai ïakren shuh. Tang ka kot ka khiah jong ngi ruh ka la ktah bha namar ba ka jingshit ruh ka la shit shaba palat, ka jingkhriat ruh ka la khriat shaba palat. Kumba kan tylli ki dukan hangne? Ka por shong jong ngi ruh ka ktah bha ïa ngi hangne. Ngi mynshuwa hangtei ki bun phra shiteng ki la wan plie la ki dukan, 8 baje ruh mo teng teng ki la ïa wan. 8 baje la ïa wan. Ki don ki hangne kiba mynta mo kiba la ïa heh pun heh ki la don por ki la wan dang step dang step sha ïew ki la ïoh wan plie la ki dukan. Hynrei mynta hangne ba ngin plie tang da wan tang ar lai ngut ruh ngim pat long ban plie. Namar balei ba ka long kynjah khamtam ba la i ka jingkhapngiah ka dukan hangne ki long kumno. Te long ngi hap ap lang ban da ïa wan lang baroh khoit ngin sa plie bad ka por khang ruh ngi hap khang dang kloi. Mynta phi shu i kumne mar ïa lut kine ki kali hangne ha stand ki kali Bhoi hangne, hangne la kynjah beit jar. 6 baje lei ngim long shong. Ngim long shong. Ka long ba ngi shong ngi shu shong pyneh hi da lade hangne. Hynrei ban briew lei ym don nongwan rung shuh da hangne. Kim don nongwan rung shuh. Kumba katno baje phi la khang, 6 baje la khang. Ki ba bun hooid bun 6 baje ki la ïa khang. 6 baje ngi la ïa sdang ban ïa khang. Katno baje phi plie? Plie katno baje? Ngi plie 10 shiteng. Ngi wan dang step mynta. Mynta ira. Namar ba kim pat ïa wan lut baroh khoit, ngim long hi te ban plie ruh namar ba ka jaka kam ïahap te ba mynta in wan iba na khmat bad iba na shadien. Kumno ine na khmat in shong marwei bad kumno ite shadien in shong bad marwei pat da shathie kam ïahap da phi. Khamtam ba kane ka por mynta namar ba la bun na ki riewsniew palat. Kata ka dei kawei. Ngim nud ban khang shngaiñ namar ngi don tang ki kynthei suda mo. Rangbah ruh ngim don. Ngin da la khang nangne ruh ngi da ïa ap lang ruh. Ym dei re ba ong ba ngi la ïa dep ngi ïa ïaid la la ka ïaid. Ngi da ïa ap lang ruh hangne namar balei ngi khang ngi mih ha kajuh ka por. Katno ngut kiba shong dukan hangne baroh ki longkmie? Ngi hangne 86 ngut baroh. 86. Kine ki tiar ki tar wat phi lum ne phi buh Em, ki tiar te ngi buh beit hangne, ngi la buh la u nongap hangne. Chowkidar. Hangne hi. Te ka bai chowkidar ruh ngi hap ban siew. Namar balei kane ka jaka phi la ïohi ka dukan ka rukom longker da ka tin. Lada ngi shu buh beit tang ïa ka mar jong ngi khlem don nongap. Un leit tang nangne na khmat ruh ka la long kaba duhnong kaba khraw. Namar u kiew tang nangto hangne u la ïoh ban leit. Te ngi hap buh nongap. Te tang u bai chowkidar ruh ngi kam dei kaba suk. Ngi hap ban pynmih. Ka bai light ruh hangne kaba rem. Ka bai light ruh kaba ngi hap ban shu recharge hi. 10,000 ka bai light shi bnai ka dang bam bha. Ka bai chowkidar ruh 10,000 shi bnai. Te lada kam don sa ka ïew lei kam don sa ka jingdie ka long kaba eh bha kane. Ka long kaba eh bha. Kita ki jinglut kiba ka man ka bnai lei ka dei ka 20, 25,000 ngi lut beit. Te ka toilet ruh kaba ngi pyndonkam shapoh ngi hap ban siew. Na dong sha dong hangne ngi hap ban siew. Ka bai ka toilet kaba ngi use haduh kat mynta ma ngi hangne baroh 85 tylli ki dukan ngi hap ban siew. Te kane ka light ruh 10,000 shi bnai ka poi beit. Namar ka dei utu u smart meter. Te ka bai chowkidar ruh 10,000 shi bnai. Te kita kiei kiei kiba ki jinglut kiba khia kane hangne. Da kam biang sa ka ïew lei. Ngi la jynjar bha. Ka fund ruh ngim don, ngim lah, ngi hap shu ïa pynmih katba lah ïa ki bor. Na ngi 85, 86 tylli ki dukan. Phi lah ban ïathuh khyndiat ha kaba ïadei bad ka dor ka mur hangne mo, ka long kumno, phi lah ban shai. Ka hooid, ha kaba ïadei bad ka dor ka mur hangne. Hooid ngi baroh shi katta ngi ju ïohsngew ba kiba bun hi ki ong ba kiba thied jingthied sha Khasi Market te, kiba die jingdie ha Khasi Market ki dei kiba die rem bha. Ka jingdie rem jong ngi, kim tip. Ngi hangne ka mar ka dei kaba shi number beit. Teng teng ki briew ki customer kiba wan hangne kiba wan beit thik tang ïa ki brand ruh. Thik tang ki brand. Lada ngi sei ïa u tracksuit ruh ki jied beit thik tang utu u brand, mut uba tam na katu ka bel, ngi hap ban die tad sha ïew. Sha madan. Baroh khoit hangne kiba shong dukan hangne ym ba ki die duh hang, ki die lut ïa ka jaiñ hangne. Ngim lah ban Ngim lah ban pynlut ka mar hangne. Ngi hap ban die beit thik tang ki shi number. Katto katne hi, lait nangto, kiba bun hi hangne dei ngi pynlait beit sha ïew. Sunday, Sunday ngi shong sha ïew baroh. Kiba shong Sunday, ki shong Sunday, kiba shong ïew step, ki shong ïew step. Ki bym shong ïew step ne ki bym shong Sunday ruh ki ai lilam noh. Kaba ngi ong ngi ai lilam. Lilam te ngi ai lilam. Ngi ka mar kaba ngi da thied ma kane 500 tyngka, ngi hap ban lilam 100 tyngka lane 50 tyngka. Te ki paidbah ki dei ban sngewthuh ba kiba wan thied shane hi kiba bun ki kwah beit ïa kata ka mar kaba tip top ba ong noh mo. Kaba dang biang, kaba dang tip top, bad khamtam ïa ki brand ki wan wad bha. Te lada ngi sei ka jacket ruh, ngi die tang ki brand, kaba sah, ngi la sah kumto. Te mut kato ka mar kaba sah lada ngim die bret sha madan, ngim lah ban ong ban pynlut ïa ka jaiñ. Tang ka dor thied ruh. Tang ka dor thied ruh kam wan. Teng teng tang ka dor trai ngi duh, namar ngi hap ha istri ki mar ruh. Ngi hangne ki customer hi kiba wan, ki dei ki customer, kiba sngewtynnat ban thied ïa kiba long ki mar, kiba long genuine, kiba long bym ïapher mo, ki bym kwah ban ïa long common, ki bym kwah ban long bad ki brand, kita hi kiba kongsan. Ka jingrem, ka jingdie rem jong ngi ka dei halor kata ka nongrim kein. Ngi ïoh die na ka shi bel ne, shi bel ka mar, kaba ngin die hangne ka dei tharai lada u coat, ngan shu ai jingmut ïa phi u coat shi bel ngi plied, ba ngin die hangne dei tang 15 tylli. U don kumba 200 piece mo. 200 tam. Ba ngin die hangne, la kynthup lang bad budget bad ba. Te ngin die hangne dei tang 15 piece ba ngin die. The rest ngi hap ban bret sha madan lane ngi hap ban ong die lilam. Hynrei ba ngin die ïa uto u mar hangne, ym don tangwei ruh ban ktah ïa kato. Ym ktah hi ruh. Namar ngi hangne ngin da sei ïa kano kano ka mar bel dei, hooid ngi sei bel. Ngin da sei ïa kano kano ka mar, ngi jied beit thik tang kiba ngi i long ban die hangne, the rest uba tam baroh khoit ngi pyllait madan. Kata kein ki sa ong ki paidbah ba ka rem. Hangne ki don tang ki jaiñ hok ne ki don ki wir ki tiar ki juti? Em, tang ki jaiñ. Em, tang ki jaiñ. Jaiñ. Bad kynthei bad shynrang bad khyllung. Tang ki jaiñ. Tang ki jaiñ. Tang ki jaiñ.